Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Tapi ni ketika kalau kum katu ka bangiyok mensyuahi mo kidawai yada pengakama pengidang ringiyo smallpox niyo ki itu ka BCG niyo pengidang puli te kini ketika kalau ke lat ban yada ke jingpang te akan ni ka sin kini ketika hawat kelawan mentah bat ni penseluruh hi kat bala ki brio bakin aitika ki asa ki ganodi ki field workers ki le kat bala ban konvensi ki brio wan ngir hapo hospital ni le ban konvensi ki brio bakin ai ketika nomor kai ka bangi wat hadu mentah hiru ki bala ai ya ketika khamtam ni kitu ki bala ai ya ka second dose ki bala complete ki dose kadon ke dingnya da hawat kila ban yo covid mo ki dum yo covid la ki aitika andre katu ka jingjur jo ka jingpang mo ka jingjur jo ka jingpang hadu bukin poisa ICU ni hospital ka khamduna mo ngiladon wat ki staff jo ngiru ki bayo covid positive andre ki bala pendap ki vaksin ngiyo I ba kim dong kam ban ki hospital mo sutri dah yeng kila jam mo te ha don kendian ngot ki bayo tang ka first dose ki bukti ki dang yo hi ke jingpang tang ba ka tu ka severity la ni ka jingjur jo ka jingpang hadu ban poisa ICU hadu ban habu ventilation ka duna namang kamdan kana bandon ada kidan kawai ki jingpang kemudian diabetes hypertension andre kala kaduna ba bat kai ke bangi kini kendian sengi ke bon kini ki bayo mo namang pet bahai ki bayo hang ni bon ki bayo hang ni ki de ki bampat atika mo bon naki ki de ki bampat aitika non vaccinated niak tho hiru ko ripat badia non vaccinated te kai kan bangan pensluri ki padba ka de WhatsApp ki fake news kata nila aitika ning nimpat yo ki ba kino ki ba ke sitom hadin ba aitika tang ba sulong wat aitika par ba fikhisip ne future ho ada fisog mo fidan bin pang wat ai ketika mo kitu ki badan BPA konsult saya ki doktor Jofi di lepau dawai BP siapa penon aitika bahasa ai ketika mo ndai tang ba fidan ki wedding pang umlong ban aitika ni kham kia dai tang ha kitu ki bri ki balong allergic mo ki bri ki balong allergic ki bri ki ba no ki bala don katka bala ban tali ka senam hapo med te kum ya kitu ni kham kia ladeng ni pensange so ki dawai bekidi ni ai ketika ni sabateng ni ki dawai tengah try kini ni badan kanu ni jingpang ikendu kinu doktor kin batai pihak kanu ko man aitika but kipat ba pada kibam dan kanu ngan penselur ai ketika kat kumbang ihi kay rabha bat kapelaj ihi na kedung hospital nimpat tip kanu teliki wave kin wan metangi don hak second wave metai wan third wave sakat no teliki wave kin wan nimtip mo te andre ka niyo ikini ka kabu ngan penselur boro kipat ba ai kini ketika long ni la rangi ai hadin ka lai benai de kan kham ha lo ka kum ka jing ka ruat kini ki start mo na central hi kala pha hi ta ka ayu ka kai pot ini bangin devan ai hadin lai benai ma ki lap ba la rangi ai hadin kan ni ka lai benai ni kan kham ha te ka means kata ka long means ke jingele akam kan kham kha ki antibodies kin kila form kan kham ayu te Ini vaksin deh ka mentahi ka contraindication berkata ka bangim deh ban ai all mutam deh ban ai hi lada sukhen thi yo ka vaksin ha ka se ka baning kong thì yo kata ka anaphylactic shock bang yo mo thì brisu la ni vi kan heaven san ka BP ye ka dan reaction untane ngim ju asu ka second dose mo ta kawai pat adu menta ya ki ba armet yang pat ai namar ba kipat ka jingpu ki ham study ha ki ba armet tan ai ka injection kawai pat ngila pat ai with precaution ni of dak hareng mot ya pan pek ha ya kita ki bri ki badan ha long badan kum ki badan bleeding tendency akan bleed akan no ko place na akan no ko po ngila pat ai re ya pan pek ha te yakin te wat ki brio menta ki besitom jur kum kini ki chronic kidney disease kini ki dialysis itu ki bapang cancer ki bapang cipun ki jingpang dek ngila ban ai ni ban ai ki tu le kham tam kenapa kan ya dai ki bahkan nong
kam akan Jepang kan banneki namakan kam trai bahai kini kiba kamdan ke Jepang harmet teh banyak kita kibrio kiba kam klan kam sat mo ki sister jongi kiba de ilongi ni la dan la kajong ka vaccination drive na kene ni keli shot di dawai ayu hidan jing shit ne hidan mentate dan ni mentari kila bu beta ki poster mo ke bagian nama pensuk nama kan kepo jenjari la bun brio palat bro mo te la ta kadawi kini ni keli shwa bun la kidan jing shit makano any acute problem makano no ba ha ka to kapor bidang dan jing shit ne jing jar ho ne phim la man ai ni pensangi shwa hadu naklan rei bun hingi keli mo la ne ki brio ki wanya thu hi majority ne ki brio ki bawan de ki se thu ni dan kene jing pang long ne em ban ai ni dan ke jing shit e te kila matai ki kila kiru kita ki asha ne ki badan hang tu ne ki ANM ne ki se fu ne ki doctors kin sa fu ne ngi kin long ne ban ai ni nak matai ki no de ban ai ne bom de ban ai te kim ju da ham ai ku mar hi bakli mo so kin aro kina fu che ni long ne ban ai ne ki bakran rasan wala ki badan jing pang ru ngoi PM kum ki chronic disease ni ha ban ai